kane ka khubor la ong ba uwei u nonghikai skul sorkar ha Jammu bad Kashmir u la shah pynsangeh treikam shipor hadien ba la ïoh jingujor ba u shoh ïa arngut ki khynnah skul kynthei ha ka skul kaba don hapoh ka district Rajouri jong ka Jammu bad Kashmir, tang namar ba ki phong ïa ki jaiñ bad jingleh niam tynrai jong ki, ka tilak bad ka hijab. La ong ba kitei ki khynnah kynthei kiba pule ha ka kyrdan klas 4, kawei kaba la thoh lane buh dak tilak ha ka shyllang mat jong ka, bad kawei pat kaba phong ïa ki hijab, ka jaiñ kup khlieh, scarf, ha kaba utei u nonghikai ïa uba la tip kyrteng kum u Nisar Ahmad u la pyrshah ïa ka jingleh jong ki, bad kumta ruh u la shoh la tied ïa ki tang namar ka jingriam tynrai jong ki. Kane ka la jia ha kawei ka skul sorkar kaba don hapoh Rajouri. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ki la bat noh ïa utei u nonghikai uba la pynkheiñ aiñ da kaba leh donbor bad pynibor ïa ki khynnah skul tang namar ka jingriam tynrai jong ki. Ki kmie ki kpa jong kitei ki khynnah kiba dei ki Hindu bad Muslim ki la ïa record lang ïa kawei ka video ba ki la saphriang lyngba ha ki social media. Khnang ban saphriang ïa ka jingshisha bad lyngba jong katei ka video, ki bor pynïaid jong ka district Rajouri ki la bat noh ïa utei u nonghikai na ka bynta ka jingtohkit kiba bniah halor katei ka jingleh donbor jong u. Kumta na ka liang jong ki bahaïing hasem jong kitei ki khynnah ki la ong ba ka jingleh pynibor jong utei u nonghikai, katei ka skul ka long tang namar jong kitei ki arngut ki pyni ïa ka rukom jingim tynrai jong ki, bad khlem pep ruh kiwei ki khynnah kin shah shoh lada ki leh bad riam da kawei pat ka rukom leh tynrai ha la ki jong ki rukom. Kumta ruh ki bahaïing jong kitei ki khynnah ki la kyntu ïa ki bor pynïaid ba ki dei ban shim khia bad leh ei ei halor ka jingleh donbor jong katei ka skul lane jong utei u nonghikai skul. Bad ki la dawa ruh ban shim da ka jingtohkit bniah khnang ban lap ïa ka jingshisha. Uwei na ki bahaïing jong kitei ki khynnah u la ong ba katei ka jingshah pynibor ka dei ka jingpynthut ïa ka suk ka saiñ bad ka jingibeiñ jaitbynriew. Bad kumta ruh um kwah ba kata kan wan jia ha Jammu bad Kashmir, kumba la long ha kiwei pat ki jylla ha kaba la mih ka jingkulmar bad ïapher jingmut tang namar ka jingriam hijab.